khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia accident kali ha Ri Bhoi District mynhynnin ka sngi ka 20 tarik u Nailur 2023, kawei ka trok kit gas kaba don registration number AS 044201 ka la pra phum na ki bynta ba shakhmat ha ka surok bah National Highway ha ki bynta jong ka shnong Pahamrioh, Ri Bhoi District. Katkum ki jingtip kiba la ïoh lum na ki bor pulit, la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por 10:30 mynmiet, katba katei ka trok kaba la niah da u Achik Barbuya kaba la wan na ki thaiñ Silchar ban leit sha nongbah Guwahati, hynrei ynda la poi ha katei ka jaka ka la leit ban tynrah nadien ïa kawei pat ka kali kaba ym lah satia ban tip, kat haduh ba utei u nongniah bad u nongbud ïa uba la tip kyrteng kum u Sunil Nath ki la mynsaw jur. Hadien katei ka jingjia, ïa u Achik bad u Sunil Nath kiba dei na ka Cachar District jong ka jylla Assam la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban ïoh ïa ki jingsumar, hynrei sngewsih pat ba utei u nongniah jong katei ka kali kit gas, u Achik Barbuya, u la khlad noh ynda la poi ha ka jaka ai jingsumar. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki bor pulit ka thanat Nongpoh ki dang pynlong ïa ka jingtohkit ban lap ksai halor katei ka jingjia bad ruh ban tip ïa ka jingshisha baroh.